Kublai jibun parlak bapila pej biang ya kena ka channel jongi ha kena ka por ngan ya ban ya pej ban nga ya ka wai ka banta hatu la ka khamrem ka khli sniang ban ya ka khli briu hagi por election hagi negi arsingi lai singi ngamsum yo man pun video harai ngasngap ya ka sur jong ki paj ba hagi kato kat ne ki jaka ngamtip ya ka balasai lai singi harai hagi negi arsingi lai singi andang ya kendu ya ki kato kan ne ki briu don ki baong ngi te tang bagi yo ban thep yo briu badan ha kanong rem compare ladau job neu rem bat ki ong ru ngi hun ka man sim tang bangi ngi layo ban kersan yo ta u kertang ubangi ngi sngau hun man sim ngi sngau man bat ubangi ngi dan kata kanong rem andre ki don ru ki banga ya kendu ki baong ka MDC bat ki kandidat MDC hadin bakila job ngem juyo i kadur kadar ngem tip ka ai baki ki try ban ngem juyo ai ya kita ki skim ki baper kumbayo haki MLA te kumta ada ngiyo ngin bam hi swa ka election kat bayo namar ki ong ba ki MDC kim jumentoy lani kim dan jingmut namar kim judan AA kata kabaki kin wanra hadin bakila ajab ngapersyang ban keli nagi nagi baong ngin bam pikmi lenti kanno kin ai ye pi swa election dan ki bang lada ai kat ba ai rutang ba ai dan ki bang lada yo kau siberni la biang dan pat ki bang sausan lalong andre ka ba ngau sutia kalong kane idon iwei baong ladang ayo tangga kli seniang ban bam khawai ha kene ke new year bat ki bahayeng hasem ngala lek be chauta kai ke banga kwa man ong ye phi ha kene ke por kalong kumne parlok hatu ka vot jong phi bat ka decision jong phi ka kham tat dor ban ya ka kli seniang ban yau khau si berni ne ka kham tat dor ya ta ka 1,000 san hajar Kublai jibun yang saya kendu bat ha kawai bat ka video